Namar ka jing seukhya ya ka jing ut bat ki jing du no ya ki jing don jing em ki bodon hapo ki per jong ki nong chong shnong sha ki thain khaput namar ka jing tumu jong ka sarkar kmi ban sina jing ker bat surok sha ki te ki thain ki ba hap hapo ka West Jainte Hill District dala dehi UMP Dr. Ricky ulapan long ka jing le jurip sha ki te ki thain hakane ka jing jurip UMP ulakan tu ya ki bor penyat bakin pej ba haswa bakin tre ya ka kam khnang ba kan omdon ka jing du nong halor jongkane ngakwa banshu banrap khendiat banai khuble ya kaseng Voice of the People Party ha ka bakala sei shisha ya kinoi lam ki bajukloi bandon rengkat bat ki pajba ha ka khia kason bat persangru banyarap ya ka bakila banyarap kan long shisha ka jing singan khamtam ya ki prado ki badon hapdeng ka jing syakta khuble sibun ngawan sinin no taka jing smoke here taka jing sukhya ya ka jing long jing man aga bede bat kini ki riu ki jong ko shong shipo ki kapot aga bang i don shibon ki jing duna shibon ki jing deko te namar aga jing sotho hi ki jonga bat kadi ban long hi jong baro hi bahangi kren ye kino ki bede ba ki jaka puta ka bhahi bagi wan bet sha ka tu ka jaka bet ka badon kata ka jing ka badon kami ka jing pen bet te bade lo jong kata hiru ngawan da kata ka adien ba kidon kini ki parlok ki jongi ki ba shong basa si sipo kapot ki ba ki pen pawi ki jing ki jing sukhya ke jongki pat se wat adu kata ka jing do nong ke jongki lada sarkar India ka kumba ka thumu bansna ya taki mai ki kira ki jing ker ki udu kapot pat kata ka jing ker ka baklam da pet banyak klam da bishar banyak ki kumba wan mentan hangni don tu ki baki ong u tau 0 point way lie not real mo way lie not way wana hangni ki ba Siliang kari ke jong India Siliang jong ka Bangladesh te ka ba ka bakidi banle kalong now to 0 point ki ong bakidi ban shna ye kata ka jingker kumba shispa sanpho yat mo shispa sanpho yat ni shispa olai pho mi ta kum dokat bade tama shispa sanpho kata ki kendon balabu dan rek ka bungi asu kalong ba kata ka NBCC kani ka company ka bari ban shna ye kani ka unu ban care to put jong kar India kamot ban care ndai shispa sanpho ndai kumbajan 6 kilometer nau tau point but ada kali akom ta kano ka jingdo nong ya kini ki try no kini ki bedon sedin jonga ki lengkha ki jongki ki bri ki jongki te kom kini ki gimdei ban ni de ban gimdei ban sha te kumta kata di ko bai te bat ni smoru na kalyang jong kani ki prashnong ki ba ban pau ya ka jing bam supun ka jongki halor ki jing ya kren ya bede bat ban ayon ka ya ta ka mo ki jaka na kunta ka we to surok ta ban snai ta ka fencing te ki don ki jing bam bet hang turu te bat na so da ka jing wan ka jonga ngayo snow ya kita ki jing bat snow jong ki ki bat no shong shong ya kata ka jing bam spokun jong ki bat ka jing bam bet jong kita ki bor penyat ya kani ka bede bat kani ka bat snai kani ki fencing ni kita ki jing ker te kumta da ka ba ngawan hi bat ban i le jong ki khamat snow le jong ki score na snow ba ki kat ki bor ki bari pet ya kani nadu ke district administration nangta pada kini ki bor snong kani ki NBCC gidi ban wan dala dia ban pet tinga so ba NBCC ka ong ba namar bandash na ta shispa sanpho yat ba ki ong kan don ka jinglut ka ba kraw dak namar ki hapan snai ka jingking balengin perkhat ya kata namar na ka banta ka jing mentoy jong pat ba te ari ban hapan sna ya kata ka jingking kamat de kat ba de namar ka di ka hok ka jong pat ba bat ano ye phi he jing pet chunga kani ka jaka kla bani i kani ka jaka ka ba lada ni
nyem yata mo ngindu no kat kani kabolong ka la kaban jingker ku kaba se wat ka kam jingok kai ha ka kam mo kaban kani ka do kha nang ni kibla ban yo bat ki don ki langkhar hang ni bangala I dei jong ki khamat te namar kata na nakaliam ke jonga kata jing smokia bat ka jing smokit kle na wan ban pej bat nakaliam ke jonga ngan bersangkat bala pada kren bat kita ki badai pej ban kmi ke NBCC ke district administration wat apok kan ki pratli ki snong ban penbej bat u daloi uba nge so ka ton ke jing bom ya smok tho jing mut te persang nakaliam ke jonga kat bala ban penbej ye kan ni khnang ba ke ke bangile kan long ke jing man toy lang ya baro kanum dai ban don ke jing du yeno yeno mo rei kan long ke jing man toy lang ya baro ke mga kwa ban kan tu ya community ngam tip lo DC lawan hi te jong ki ban pet te jong ki khmat ani la ban pha de kinu ki officer ke jong u tamba ke badon kam kalong ban pen dikena bai ke ka fencing wa kin le ba ida na po to 0 point tamba nga so thu atar kalum long ka basuk ten rei kat kum ikendon chispa sanpho ya mo kata di ko bai te bat haga bede bat kata ke jing pamya jing phe jing mut hapadeng daloi bat kita ki prashnong so ba hawat kadon mentang ki ong bala ai se ke jing bisar ban penbet mano kita ki try jong kata jaka te ya ka taru haji sisa kam nei ka kam ka ba e ya ka ban penbet namar nas kat ko mi jing tip I jong ha ko ma ki snem kha khandai spa khandai pho aga por be kisnai to surok na muktapur adu nika jalia khola ne jalia khola kabadon kumbak san point pra kilometer de haga to por kidon kiti ki try bri ki yo eka compensation like not kitu ki jaka ki bom don kita ki try lani ki bom don kanu kan jing rep te kumta katu ka compensation kaya no shaka sudah lai lani sha ka ilaka te lada hago ko por ke don te bale menta ban ong pada wan yo sngo ba kim don try te kalong ke ka bangi ka bam sngo shy hanta te ngaso ka district administration pat ka ka yang besar ne kat juga baka ka district administration kala IT bakan pet banyak kita ban let's history ban pet amala daman shwa ki don kita ki try jaka kum no menta kim don shu te kita ki ba nan sa pensyai ngan sa kren pat kini ki for the district